Nga ai khublei ïa phi iwei pa iwei ha ka kyrteng kaba thiang tam U Jisu Khrist uba long Nongpynim jong ngi. Ka bynta kaba ngi kwah ban ïa puson ha i por iba lyngkot ka long shaphang u syiem ka jingsuk. Ha ka kitab u Isaïah ka ïathuh ïa ngi ha ka lynnong ba 9 dkhot ba 6, ka ong, namar ha ngi la kha ïa u khun, la ai ïa u khun ha ngi, te ka jingsynshar kan long halor ka tyrpeng jong u. Bad yn khot ïa ka kyrteng jong u, u Baphylla, u Nongsylla, U Blei Bakhraw Bor, u Kpa Bymjukut, u Syiem ka jingsuk. Te u Syiem ka jingsuk ka dei kawei na ki kyrteng ba la pynithuh sha ngi ïa u Jisu. Hooid, ngi im ha ka pyrthei kaba dap da ka jingïaleh, ka pyrthei kaba dap da ki thma, ka pyrthei kaba dap da ki jingjynjar, ka pyrthei kaba dap da ka jingïakajia, ki jingïaleh, nangta ki khubor kiba ngi ïohsngew man la ka sngi. Ngim ïohsngew shuh ïa ka jingsuk, lane ngim ïohsngew shuh ïa kata ka khubor kaban pyntngen ïa ki mynsiem. Kat shaba phai, kat sha kaba ka khmat jong ngi ka ïohi, ngi ïohi tang ïa kita kiei kiei kiba long kum ki jingïaleh, kiba long kum ki thma kiba wan ha ka jingim. Ki shkor kiba ngi ïohsngew, ngi ïohsngew tang ïa ki khubor kiba long pyrshah ïa ka mon ka jong U Blei, pyrshah ïa kata ka jingbuhbeit ka jong U Blei. Hynrei ainguh ïa U Blei ba ha kum kine ki aïom jong ka jingrakhe ïa ka jingwan long briew ka jong u Jisu, ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba une u Jisu u long u Syiem jong ka jingsuk. Haba ngi kren u Syiem jong ka jingsuk, u Syiem ka kren nyngkong eh ba u long u nongsynshar. U Syiem u long uta uba don bor. Te haba ngi kren ba u Jisu u long u Syiem ka jingsuk, ka mut u Jisu u long u nongsynshar jong ka jingsuk. Ym tang u nongsynshar jong ka jingsuk, u Jisu u long ruh uta u Trai jong ka jingsuk. Na kata ka daw ha ka Baibl ngin ïohi ha ka Gospel Lukas lynnong ba 2 ka dkhot ba 14 ka ong kumne, ka burom ha U Blei ha kiba hajrong tam eh, bad ha ka pyrthei ka jingsuk hapdeng ki briew ha kiba u sngewbha eh. Peace on earth, lane ka jingsuk hapdeng ki briew. Te ngi ïohi hangne ba haba u Jisu u wan sha ka pyrthei, u wan ban introduce ïa kata ka jingsuk, lane u wan ban pynithuh ïa kata ka jingsuk ha ka pyrthei. Na kata ka daw haba ngi peit ha kiwei pat ki bynta jong ka ktien jong U Blei, ha Gospel Ïoannis lynnong ba 16 dkhot ba 33 ka ong, nga la kren ïa kine kiei kiei ruh ha phi ba phin ïoh ïa ka jingsuk ha nga. Ha kata ka pyrthei phin ïoh ïa ka jingjynjar, hynrei to long shlur phi, nga la jop ïa kata ka pyrthei. U Jisu u ong, phin ïoh ïa ka jingsuk ha nga. Ka mut ïa ka jingsuk ym lah ban shem nangno nangno na uwei pat. Namar u Jisu u long u Syiem jong ka jingsuk. U Jisu u long uta u nongwanrah ïa ka jingsuk, u long ma u tyllong jong ka jingsuk. Na kata ka daw u Jisu u ong ba phin ïoh ïa kata ka jingsuk na nga. Na ka pyrthei phin ïoh ïa ka jingjynjar, na ka pyrthei phin ïoh ïa ki thma, na ka pyrthei phin ïoh ïa ka jingïaleh. Te haba u Paul ruh u kren ïa kane ka bynta ha ka Kolosai 3:15, u ong, to ai ba ka jingsuk u Khrist kan synshar ha ki dohnud jong phi, sha kaba la khot ïa phi sha kawei ka met, to long phi kiba sngewnguh. U Paul u ong, to ai ba ka jingsuk u Khrist kan synshar ha ka dohnud jong phi. Ka spah lehse ka lah ban ai ka jingsuk, tang ba kata ka jingsuk ka long tang shipor. Ka kyrdan, ka nam, ka burom ki lah ban ai kata ka jingsuk, hynrei kata ka jingsuk ka long tang shipor, tang shibit por eh. Bad kata ka jingsuk kaba ka pyrthei ka ai ka duh noh, ka jah noh. Hynrei kane ka jingsuk kaba u Jisu u wan ban ai ka long kaba dap. Na kata ka daw ngi ong ba u long ma u uta u Syiem jong ka jingsuk. Te hashwa ba ngan pynkut noh ïa kane ka jingpuson na ka ktien jong U Blei, ka jingïakren na ka ktien jong U Blei lyngba kane ka subject u Syiem ka jingsuk. Nga kwah ban ai ka jingkhot lane ka jingtyrwa ïa phi. Lehse don hapdeng jong phi, phim pat shym la pdiang ïa u Jisu. Bad haba phi phai la ka jong ka jingim, phi dap la ka jingïaleh ka jingjynjar, ym don jinghun, phim shem jinghun nangno nangno nawei pat. Lehse phi la mad ka kiad, phim shem jingsuk. Mad ïa u drugs, phim shem jingsuk. Phi mad, phi leh ïa kaei kaba ka doh jong phi ka kwah ban leh, hynrei wat la katta ruh phim shem ka jingsuk. Te ngan ïathuh ïa phi ba ka jingsuk ka don tang ha u Jisu. Namar u Jisu u long u Syiem jong ka jingsuk. U dei ma uta u nongsynshar jong kata ka jingsuk. Te pdiang ïa u Jisu ha ka dohnud jong phi ha kane, wat ai ba kane ka Christmas kan shu ïaid lait noh ban kan long tang kata ka celebration, ban shu ïaleh sngewbha, ban shu ïakmen, shu ïashad ïa ka jingrwai pyrthei, hynrei to ai ba ha kane ka aïom Christmas, lada phim pat shym la pdiang ïa u Jisu, pdiang noh ïa u Jisu, ngeit noh ïa u, ai ba un long u Syiem jong ka jingsuk ha ka jingim ka jong phi. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh kiba shahshkor, kiba sngap ïa ka ktien ka jong U Blei. Amen.